Na ka bynta ka Bam Fan Channel, mynta ka sngi nga don ha Ïewduh. Ka ïew ri Khasi kaba la rim bha bad kaba heh duh na baroh. Nga wan shane ban thied ïa ki jingber musli musla doh ba ngi mut ban shet ïa ka jingbam ba kyrteng chicken biryani ba la request da i BR Warbah family ha ka comment jong ka Durkhih kumno ban shet KFC. Phewse nga kyndit ban shem ba ka Ïewduh ka kynjah jar jar. Hadien nangta nga ïoh jingtip ba ki nongdie dukan ki khang ïa ka dukan kum ka dak ban pynpaw ka jingsngewlem ïa ki tourist ba shah pynïap ha ki lehnoh ha Pahalgam. Te kumta nga leit phai noh bad kwah ban pyntip kyrpang ïa i BR Warbah family ba ngin sa shet noh ïa kane ka jingbam chicken biryani ha kawei pat ka sngi. Khublei.